Paralok baroh, nga don ei ban kren ban pynshai lyngba kane ka video ha kaba ïadei bad ka phang balei ba ki Khasi bad ki Garo ki ai jait sha ka kmie. Bun na ngi ngim da tip ïa ka tynrai balei ba ki Khasi bad ki Garo ki ai jait sha ka kmie. Ta ka daw ngi ïohi lyngba kine sngi ki mih ki jingkren kiba bun jait ba la dei bad ka por ban pynkylla noh ïa ka rukom ai jait na ka kmie sha u shynrang. Khamtam ha kine ki khyndiat sngi haba ngi ïohi lyngba ka jingpynlait ka jong u P S Lyngdoh ha lyngba ka channel ka jong u ban pynïatyrko halor kane ka phang, ki la mih bun kiba kyrshan ban ong ba ka dei ban ai jait noh sha u shynrang. Tynrai haba nga bishar nga peit pat de kiba bun hi ki kwah ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur la jong, kata long ban pynneh ha kajuh ban ai beit jait sha ka kmie kumba la leh naduh ki por ba mynshuwa. Te nga kwah ban pynshai ha phi, ban pyni ha phi lyngba kane ka video ba ngin khnang ba ngin ïasngewthuh lang kumno ba, kumno lane balei ba ki Khasi ki ai jait sha ka kmie. Ngim lah ban len ïa ka jingshisha ba u Khasi ruh naduh ki por hyndai hyndai bad u Garo ruh ki ai jait hi ha u kpa lane u shynrang kumba la long lem kiwei pat ki jaitbynriew. Lyngkot eh ngan shu ïathuh ïa kawei ka jingïathuhkhana. Katkum ki khana pateng ba la ïathuh da ki riewtymmen ba ka la don kawei ka jingjia hangne ha ri Khasi ka jong ngi bad ka la pynlong ïa ka dorbar bah jong ki Khasi ban sa pynkylla lane ban pynkylla jait noh sha ka kynthei. La ïathuh ka jingïathuhkhana ba ki Khasi jong ngi mynshuwa ha ka por hyndai ki long kiba smat bha ban leit ïaleh thma. Ka hima bad kawei ka hima ki ïaleh, hima ba marjan. Bad ym tang kata ki leit ïaleh ruh shabar napoh u pud u sam jong ka ri Khasi. Ki leit hiar thma sha kiwei ki jaka. Bad ha kane ka jingïaleh thma barabor haba long ka don ka thma, ki don beit ki briew kiba ïap ha ka thma bad kiba wan phai lah bad shuh ban wan phai ïing. Hynrei ki don ruh kiba dang lait im kiba lah ban wan phai ïing. Te la ong ba katkum ka jingïathuhkhana la ong ba hadien ba ki kmie ki kpa ki jong ki ki la ïap ha ka thma, la pynsah khunswet ïa ka kmie bapli bad ki khun. Ka kmie lane ka kynthei kam shym la peit lane kam shym la sumar ïa la ki jong ki khun. Namar ba ka ong ba kam dei ka jait ka kynja ka jong ki. Kam shym la sumar, kim shym la sumar ki kynthei Khasi ïa ki khun ki jong ki hadien ba u lok jong ki u la ïap noh. Kim sumar, kim peit, kim khmih. Bad kane ka la buh jingeh shibun eh ïa kito ki khun ba la ïap noh u kpa jong ki. Haba bun ki khynnah khyllung ki la shu shang makia, ki la shu im makia bad ki la shu ïap ei tang na ka daw ba ym don ba sumar ïa ki. Kumta ka la mih ka jingai jingmut ba la dei ban pynkylla noh ïa ka rukom ai jait sha u shynrang, sha ka kynthei. Ka la mih ka jingai jingmut ba la dei ban ai jait noh sha ka kynthei khnang ba ki kynthei kin ïeit, kin sumar ïa la ki jong ki khun, kin sngew trai ban sumar ban peit ïa la ki jong ki khun. Kumta ki la khot ïa ka dorbar bah jong ka Bri u Hynñiewtrep baroh kawei, kaba naduh u Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram bad u Lyngngam ki la wan lang ha kata ka dorbar bah kaba la pynlong. Bad ha kata ka dorbar bah hadien lai sngi ba ki la ïatai bha ka jingïa kata ka dorbar, la don katto katne ngut ki rangbah kiba ai jingmut ba dei ban pynkylla jait noh, ban ai jait noh sha ka kynthei Khnang ba ki Khasi, ki kynthei Khasi kin ïeit, kin burom da jong ki khun, kin sumar, kin pynjah ïa ki. Wat ynda u lok jong ki lane ki rangbah kim don shuh. Kumta da kawei ka sur, da kawei ka jingmut ki la rai lang ban pynkylla noh, ban ai jait noh sha ki Khasi, sha ki kynthei. Bad naduh kata ka por, ki jaitbynriew Khasi jong ngi ka la ai jait noh sha ka kmie. Hadien ba la wai kata ka jingïalang, baroh ki la ïaleit phai sha la ki jong ki shnong, sha la ki jong ki thaiñ, sha la ki jong ki area. Bad ki la pynbna ba naduh kane ka por ka dorbar bah jong u jaitbynriew Hynñiewtrep baroh kawei ka la rai ban ai jait noh sha ka kynthei. Bad khnang ba ka kynthei kaba long ka nongpun ka nongkha, ka nongsumar, ka nongpeit ïa ka ïing ka sem, kan peit kan sumar bha ïa la ka jong ki khun. Wat ynda u lok jong ki u la khlad noh, lane wat haba u lok jong ka u phet noh ruh. Te naduh kata ka por la pynkylla bad la ai jait noh sha ka kynthei. Kawei pat ha ka bri bad u Garo. Hadien kumba da ki phew snem ba ki Khasi ki la sah ha kane ka ri lum Khasi ka jong ngi, la wan hi kiew sa u Garo. U Garo u la sdang ban wan kiew nyngkong hangne ha Shella. Bad la ïathuh ka jingïathuhkhana. Bad hadien ba ki Khasi ki la tip ba ki Garo ki la wan kiew ha kane ka ri lum ka jong ngi, ki la mih paidbah ban khang lynti ïa ki, ban ym ailad ïa ki Garo ba ki wan kiew hapoh jong kane ka ri lum ka jong ngi. Kumta ha kata ka jingleit hiar ka jong kine ki Khasi, ka la mih ka thma hapdeng jong ki. Bad ki la don hapdeng ka jingïaleh kaba shyrkhei. Ha kane ka jingïaleh ym shym la don mano mano ba la jop. Hynrei ka la don tang ka jingïap briew kaba shyrkhei na baroh arliang. Bad kane ka thma ka la deh kumba shi taïew tam ei ei. Hadien pat ki Garo ki la leit pyndem noh bad ki la pan ïasuk na ki jaitbynriew Khasi. Ki Khasi ki la ong ïa ki Garo, lada phi treh ban bud ïa ka dustur ka jong ngi, ban ai jait noh ïa ki khun ki jong phi sha ka kmie kumba leh ma ngi, ngin shah ïa phi ba phin kiew sha kine ki ri lum ki jong ngi. Hynrei lada phim kohnguh ïa kata, phim leh, phim bud ïa kata, ban ai jait noh ïa ki khun ki jong phi sha ka kynthei lane sha ka kmie kumba leh ma ngi ki Khasi, ngin ym shah ïa phi ba phin kiew ha kine ki ri lum Khasi. Te kum ka jaitbynriew Garo ruh ha kata ka por ka la sngewdei bad ka la mynjur, ki la rah kti, ki la thap kti, bad ki la ong ba ngin bud noh, ngin bud ïa kata ka dustur ka jong phi, ba ngi ruh ngin ai jait noh sha ka kmie kumba leh lem ma phi. Bad ha kata ka jingïakren ki Garo ki la ai burom eh ïa ki Khasi ba ki la shah sngewbha ïa ki ban wan kiew ha kane ka ri lum ki jong ngi, ha kane ka ri lum. Bad naduh kata u Garo ruh u la ai jait noh sha ka kmie, namar ba ki la bud ïa ka dustur jong ki Khasi. Bad u Khasi ha kata ka por u la ïa pdiang da kaba burom lane u la pdiang da kaba suk ïa ki ba kin kiew ha kane ka ri lum. U la shah da kaba suk bad u la kdew lynti ïa ki. Bad ki Khasi ruh, ki Garo ki la hiar na Shella bad ki la hiar shaphang sepngi bad ki la shong sah hangta ha kaba ngi khot mynta ka ri lum Garo. Te kum ka jaitbynriew Hynñiewtrep, naduh kata ka por bad ki Garo ruh ki la don kata ka jingïateh ban ong, ki Garo ruh ki la ong ba ngi ngin ïa long noh kum shi para, ngin shu ïa long kum shi para. Bad naduh mynta hangne ha ka Meghalaya ka jong ngi la sah ki Khasi bad ki Garo, ki Khasi bad ki Garo kiba ai jait sha ka kmie. Te Kaei kaba nga don ban pynshai lyngba kane ka video ka long ba kum ka jaitbynriew, ba naduh kata ka por ba ki Khasi bad ki Garo ki la ai jait sha ka kmie, ki la nang san, ki la nang roi, ki la ïoh shibun ki jingkyrkhu kiba U Blei u la kyrkhu na ka bynta jong kine ki ri lum ki jong ngi. Bad nga mut ban ong ha kane ka por ka mynta, kumba ki kpa tymmen ki jong ngi ki la suit, ki la shor ïa kane ka jait ka jong ngi ha ka kmie, kumta ma nga ma ngi ruh, to ai ba ngin ngeit, to ai ba ngin pdiang ïa kata, ban ngin pynneh pynsah ïa ka dustur kaba ki Khasi ki kpa tymmen jong ngi ki la buh, ban ki la suit, ki la shor. Lei lei kum ki kynthei phi dei ban kmen ha kaba naduh mynshuwa, dei na ka daw jong ki kynthei, dei na ka daw jong ki longkmie ba ka sa poi sha u pud ban pynkylla jait sha ki kynthei. Namar ba ki kynthei kim kwah ban peit ïa ki khun ki kti jong ki, namar ki dei, namar ba kim dei na ka jait ka jong ki. Te tang kine ki jingpynshai kiba lyngkot, lehse kito ki bym pat shai, ki bym pat tip balei ba u Khasi u ai jait sha kmie, lehse lyngba kane ka video phin sa sngewthuh. Kawei pat kaba ngan sa ai ka video kum ka jingïatyrko lang bad ka jingïa discuss bad kite ki kyntien ha kawei pat ka video. Next, khublei shibun ïa ka jaitbynriew. Ai ba ka jaitbynriew Khasi Hynñiewtrep bad ka jaitbynriew Garo ruh kin pynneh pynsah ïa ka riti dustur kaba la buh da ki longshuwa manshuwa. Bad ai ba ngin ym ïa peit, ngin ym ïa khmih ïa kiwei pat ki dustur jong ka jaitbynriew ha kane ka pyrthei.